hagan ege Eucharist Bakhuid thangin duwai nagabinda kajing koi chingkha jang Celestine dahar kumjurungi duwai nabinda kajing chatay bam jukut men siem jang VJ Joseph iduwai ru nagabinda Mikhail Yapiniao balamin saw haka accident Lai spa lai pundriu. Shadu wal trying giving God value. Shadu wal trying giving God value. Bajingnya Kohimen kopera tongin duwai nagabinda ke jing tumu jongi baro hakane ke Eucharist Bakhuid kam dam lemba ke jing side lem jong ki arkingel Bakhuid duwai ro nagabinda kamega Bible Convention nagabinda baro ki pait ringate ki bawan snap barshimenta hakane kamega Bible Convention duwai nagabinda brother Sajid but baro ki jimben krai jongi but kumjure ke mariang baro kawe ba kabor jisu kanailad yangi baro banchimen da shirhem hakane kamega Bible Convention idwairu nagabinda ki bapangi bashitam na pdeng jongi ai bagal jinge silem jongi arkengel ki rap yangi banlong ki ba klein ki ba light luid na jinge ke jing shitam baro ha kerteng uppa baru khon baru mensi Bakhuid Kajinga e jungo trai jungi Jesus Christ, but kajingi jungo blay, lem but kajinga selak jungo mensi Bakhuid, kindon, rank hard but pi barom, tongin sangesh por ben kuslai halaka, mensiam jungi halorki pop baro ki bangilale. Uble utre hapo jungi lembaki angel, uble upasiao hangi lembaki angel. Henry bun sin ngim jus ngap, badngi snap, badngi kongu yaki baro janga kincha parte badngi ngop haga pop badngi pensausi yaka buram jonga balai blessing ilale pop daga tin ga tele jongi daga jingle jongi daga jing so jongi daga jing kwa jongi daga jing mujim barka jongi daga jing mudur jongi nagar padio ji so ben pen kudi ngi ben site kudi ngi na baro jait ki pop ki bangilale Putrai Jesu map yangi na bahara ki pop ki bangilale sait kud yangi daga snam bakardor ke jame nga pala how play badan bor baror bar happy ko himen ko para bangale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle glet daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle pala bakram e janga namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sine yangi badendala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut amen try can rat go play say yangi try can rat go play say yangi Cristo Marco Cristo Marco non penim jangi penim yangi try
Yo nginia duwai. Ni duwai nagabinda bara ke jing dumu jangi lemba ke jing asylum jangi arke ingel Bakhuid. Duwai ro nagabinda kamiga Bible Convention ba kalong ka ba seiso nagabinda bara ke ba wanchi menda ba ki ba pangi ba shitong ki niyo jing ko hai jing kia. Pakam dam lemba I brother Sajid bun ki brio kin jan bar jisu lemba ke jing elap jangi. Itu wahai bangin yo ek Sngi ke ba pernai ke ba lait na ke jing shit ke jing Islam ba bun ki pahit ke ba shong Muhammad dan kin yo shngain ha ka ba shim da ha ke ne ke Bible Convention. Koble me ubasam la ke deiti ha ki angel ba ha ki brio ha ke rukam ba pala to ai ha ke jing isne jame ba ya ke jingem jangi hangne hasla perte enyada Dakitu kiba ai hame yaga jing shakri baklempur habene ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kitab Daniel na thulupa. Kat ba ngadang pet lapan bedinti kiket. Bat utaw ba im junom ulosang halaka ket. Ki janjung u kilalong kibalik kum kayor. Batu nyukli jung u balik pir-pir, kumus nyuk lang brot. Ka kher jung u kalalong ki teliting, ka shalantem jung ki lalong ka ding bame. Ka wak ka bada ka ding ka bala kersoy. Bat kalatut na khamad jung u. Ki pad ben rew ra ki hajar sin hajar kila shakri ya u. Bat shi hajar, bat shipau hajar sin shipau hajar. Kila yayang hakmat jung u. Kadorbar kala syong bishar, bat laplit yaki kitab. Ngalayo I hakijing yo I pau menmit, bat hakimi lembat kila o bahap kabaneng. Ulawan re ubakum ukun ubriw. Bat ulawan sya uta ubaim junom. Bat Lait-ïa lap ya u hakamat jung u. Bat hau laay ka borsen syar. Kaburam bat kahima, kenang babaro kipad ben rew, kijad ben rew bat kijad kitin. Kindup syakri ya u, kabor syar jung u, kalalong kabor syar kabane junom, kaba enom jano, bat kahima jung u, kalong, kata ya kaba enom la ban penjot, kaktin jung utrai. Isongo yaule. Sampai sepala citra nomor raspa sanpun riu. I know you try bas pun baba. I know that God ting is nature Hallelujah. Ngan raya I know you try jonga.
try was full baba. I could have got Ting is the John who can go. Hallelujah. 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 Toker ku yau try piki pa jongu baro. Piki mentri jongu ki balaya kamon jongu. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Engkabat piru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ya anis. Kabra mekutrai. U Jesu ulayo I ya u Nathanael ba u wan shabu badula ong shapang jongu hakami u Israel bashisha ha uba don jing arsap u Nathanael ula kliyabu kumno meyutu yanga u Jesu la jebab shwa ba u Philip un kot yepi menba pedon hapo u ding dimbur ngala yo I yepi u Nathanael ula pai katin ya u ong ko nongi kai melong ukur no ble melong usim ka Israel u Jesu la ong ha u hato pe nge tang na marba nga ong hapi bangala yo I yapi hapo u ding dimbur pensa yo I ya kie ki bakam krau ben ya kini badula ong ha u shisha nga ong hapi pensa yo I ya kabening kabapli badia ki angelu ble baki ya kiu ya hiar halor ukun ubrio ka gospel jang utrai Kecingera amigo. ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ minda kasngi kabalang karakeya kasngi buram jang ki archangel Bakhuid u Michael Rafael bad Gabriel kumbangit tip kini kilong ki angel ba ra ya ka kubor jang oblay kini ki angel ki yasrim oblay bad ki penbana ya ka jinglong jang oblay da ki kam jangi bad habang is nga bhai ya ka kerteng jangi Michael Gabriel bad Rafael baro ki kerteng jangi kakut daka yel kalong kabayade bad kadau yengi shapang ublay namarangi kod ublay bad ki Jew ki shait kod hakatin Hebrew ublay yel bad Gabriel bad Rafael bad Michael baro ki donga jingade bad ublay but habangi puson ya ka jimut janga kerteng jangirung ilaban yo I Michael u yasrim badu balai bad ulong khum ubalai bad ulong ga bor janga balai bad ulong uba yada yangi na baro ga jimana ga jing sir kam dame bamen uksuid habangi puson ya u Gabriel ngilaban sotu ulong ka bor bad ka jingkalain jang balai uba raya ka kubor uba pendengan yangi uba pensngai yangi bad what habau Jesu udon ha per get so many u Gabriel uladon badu ban pendengan yabu kumbangit tip u Gabriel ulalong ka nongra kubor bad kamaria teisoti kalayopediang ya ka kubor jang balai ka bor jang balai halo janga ka bor bah kletam kala kasrngi yaka
But kane ka de rukam ba uble ula tre ha ka jingim jongiru lemba Gabriel. Bad Rafael balongka jingkoi jonguble. Uba wanra ya ka jingkoi jingkia. Ngi barabor ngi ong Yahweh Rafa uble uba pinkoi. Badu Rafael wanra jingkoi jingkia. Panaga daw haga gospel jong yanis ka basan ngi yusngo ba bun gi ju bun gi bapang ke bala ap ha kapung sila om ba da ka ba ap ya ka jingwan hia jong angel ban pinki ya ka ba kindu pio jingkoi jingkia. Bad ki ong bade u Rafael uba wan hia ban wanra ya ka bor jong jingkoi jingkia ha ka jingim jogi bre. Bad haba ka balang ka kendi burom bat kin ma burom bat rake ka sngi burom da ke jing shisha ngi rake ka sngi burom janga jinglong janga blai u blai u balong u ba pen koi u blai u long u ba yada u blai u long u ba pen klai ni angi ba lemba kini ki angel ka balang bat ka beneng ka pen kan mau yangi ba u blai u pa ya ka bor shangi ki angel badon tapiniang kilong ke jingko kalong ke dakka shin jang ke jingkoloi jungo blai ban snap isine yangi ban yarap yangi ban pentengen yangi ban pen kalai yangi ban pelai lui yangi na ke jingma na ke jingsir habangi ong ki angel ban ngira ke ya ke sngi buram ngimde ban sakut tang ha ki angel henry ke jing duai jangi de ban kenjo ya ke jinglong jungo blai bad ke jing duai jangi kade ban poi shaka sunda jungo blai shaka donur jungo blai bad kane kade ke jingmud kabangi reke ya ka sngi buram jongi arkengel kerpang bad ngite balang barokawe ka hikai yangi bandon ke jingya jan ka ba kerpang badu arkengel Mikhael namaru Mikhael ulong ubayada yangi na ubamen ulong ubayale persya ya ubamen ulong ubayale ya ka tema persya barabor ya ubamen uksuit Nagadagadaw ka siya ngilaban yo iya ka dur jangwar Archangel Mikhael. Bad kumjuro Archangel Rafael. Uba penkoit yangi. Bad ngidon ke jingyajan. Ngide ban don ke jingyajan bad kineki angel. Bad ngide ban duwai lemba kineki angel. Namaru Jisuru kadaw hangi siya pang angel. Jisu ong hau Nathanael ngayo ki angel nabaneng ki wan yakiu bad yakyar halo jampi. Bado Jisu udang batai biang kane ka bor jong uble kadang yakiu badi yakar haler ukun ubru kumpa yo u Daniel haga jimpuleng yusno ukun ubru udang dandon ke jingya de kam kerupang ukun ubru mano bade Jisu ki angel ki yahyar badi yakiu halo jong Jisu kabamod kabor jong uble kadon halo jong Jisu minta ngiru ngilong ki kun jong oblay ngiru ngilong ke ba id ya Jisu ngiru ngilong kun bruyu ba ngiru ngilong ki kun oblay ba ngide ben yo mad ya kane ka bor ka tre hapo jangi ladang istang ban sautu kane ka bor ka tre hapo jangi ngin salai luy na ka jingpang jingshitong ngin salai luy na uksuy badu bamman nut ban tur sajan yangi ladang jan badu Mikhael Bakhuid Badeng insa roy haka bor jongo belai kum ga Maria teisuti bala roy haka jinga jongo belai kabakala roy haka bor jongo belai nadu ka por kala stang ban pediang ya ka kubur nau belai lemba Gabriel bad haka ne ka dor ngiru ngidon kam ban savutu kine ki angel kilongi nongia rap yangi haka jing the Lord jangi kine ki angel kilongi nongia rap jangi habang idon jimma Kini ki angel kilong nang yarab jangi habang is ngaut talot lese lamba ke jimpang jingshito habang is tangban jan bat kini ki angel namar nginsa yo bor na ublay namar jingya jan ya ki angel kalong jingya jan bad ublay beshisha jingya jan badu Jisu namar how Jisu don kane ka bor jong ublay kala kabala hiar bad minta habangi puzon ya kane ka binta ngi don kam ban kerla long kum ki angel ha ke jingim jongi ngi di ban le kumba le ya ki angel ha ke jingim jongi beryu ngi di ban long
ki angel kelam tapiniang ke bayad hakane kaslah perte man pai vai mangi ke ba nge thau jisu ke ba yid yau jisu ke ba duai hau jisu ngide banlong ki angel kelam tapiniang hoid ngimdon tapiniang henreng ngirung itrang ban her sha ngirung ide banlong ke ba pen koi ya ki brion ya ke jimpang jing shitom changi ngide banlong ro ke ba pen kalain ki brio ha ke jing tolo changi ngide banlong ro ke ba yada ya ki vai lezi ha ki inga sem changi ha ke jing ade changi ha ki bagi kon ki ti changi ngide ban traikam kum gine ki arkengel habaka balangara ke ya kas ngi burom changi arkengel ngidon kamban puson jilliu nagabinda ki himmen ki para ki marjan marpa hatong ilong arkengel nagabinda ki banget hakabalang hatong ilong ki arkengel haka imlang salang jongi bawanra ya ka jinggoy jingkia bawanra ya ka kubor jonga jingklain ka bor bawanra ya ka kubor jonga jingyada ngidon kamro ballong ki angel kalam tapiniang ke bayad haka ne ka slah pertai but ngidon kamban sautu kane kade ke jingang nur jonga beneng habangi reke ya ka sngi buram ngimde ban shuk pinkut ya kane ka sngi buram da ka ba ong ho ngila ken mau ya ki arkengel henre ke jingkan mau ya kane ki arkengel kalong ke jingkot ke jingwer yanga badiepi ballong ki kun ki bayakiu ya kiar ki angel halo jongiro bangi de bandon ke jinglong jongo balai ngide bandon ke bor jongo balai ngide bandon ke jinga e jongo balai kanamba kat shabangi leit ngivandra jingko jingkya yekiwei ngivandra ke jinglai luid yekiwei ngivandra ke jinyada but nagabenda kiwei ngivandra yakaburom but ka bor jongo balai shakiwei habangi keren ngivandra ka kubor ba pentengen yekiwei habangi pinyade bat kiwei ngivandra ka kubor jonga jingko jingkya med bat mensiam ki jingkaren ki kana jongi ka jingdon jongi kan pentengen yekiwei kan pen sngai ni kiwei ka pen klai ni kiwei ka pen koi ni kiwei kane ka de ban longa jingkwa jongi wei pai wei bangiru ngin yasrim bat ki arkengel ngi baro ngilongi arkengel naga benta ki bangei to ngin duwai ha kane ka yukrish Bakhuid bau Jesu un perlong yangiru kumgi arkengel ha ki inga sem jongi ha ka imlang salang jongi bangiru ngi ra ya ka kubor jonga jingkamen kubor jonga jinglait luid kubor jonga jingkoi jingkia yakiwei nginang duwai nagabinda kane ka jinga e ha kane ka yukrish Bakhuid Jesu be ed karko kardo yangi ba ha kane ka sngi borom jongi arkengel ngirungin kalalang kungi arkengel nagabinda ki bayid batoin jongi nagabinda ki bribam itu yame bangirungi ra ya ka kubor jonga jingtengen yakiwei bangirungin yasrim bat me haka jingem jongi kumu Mikhail Bakhuid ngirungin pen koit yekiwei daka jinglong jongi kumu Rafael Bakhuid ngirungi pen klain bor yekiwei kumu Gabriel Bakhuid bangiru nginia trelang bat me bangilong ki kun kiba don ka bor jongi angel halo jongiru yen yaro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom amen Tangen plai ka jinget ka jongi nganget au play pa badan por baro unang tao ka beneng bat ka kendo bal hau Jesus Christ kun ba marwe chu utrai jongi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisuti bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar panayaw la yap la tepyew ula kiyasha kibaya hagas ni ka balai la mi pan ki baya ula kiyosha beneng Bushang shakamonu blay upa badan bor baro nang da unwan pa ban bishari ki bayim bat ki bayam ngangi thau men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jing yasula ki rikoid haga jim maham ikipop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikat amen Lai spa in your pro Play back crowd, top young snow pa, jing I
Toya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jumpi. Kan long ka ba priang hun hau blay upa ba dan bor ba ro. To try pideng jing kinyan ki chi jong pi banta ki jing ro ro ma kristeng jong ki jing to yang i berdulang ku jong bara ku Ni terwa hame ya ka jinkinia ka yap jingero ko trai ba ni karpad rit ba kumba la ra dakti jangki angel hakamat ka buroms em jame kum daro men pidyang hon yaki batai bakin pen men toy yangi naga benda ka jimpenim dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat pi to ken dio ya la ki donut kin tiu ki shau tongin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka day. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jange bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat ko pa Bakhuid ko blay badan por bat bam chikut bat ban yero yame klempod haki arkengel bat ki angel jame namahar ka burom kabang ye ahai haki angel haki ba mehi mes ngohon kapai shaka burom ba palat liam jamehi bat daka kerdan bakrau bat ka burom ba palang junggi ki pen pau ba melong u bakrau klempod bat kumno ba en yero yame palat yakie kie baro lemba utrai jungi u Jesus Christ lemba jungu ki paid angel ki kentiu nam ya ka jingkrau jame bat yangi la pinya so lang bat ki ha ka jing mane bakamen kat ba ngi pertalang da kawe ka sur jingero ko para ha kene ka por ka bakan tang tam jangane yukirish Bakhuid inang trang nadu ka donut pamangi ivei pa iveru ngin kalalang ki angel kalam tapinia bangiru ngin stang ban imkum tikkum ki arkengel ba yasrim ublay haki ke baro yasrim ya ujisu haki ke baro haki inga sem jangi shaki men ki para jangi tuai nadu ka donut bak nginang roy haga jimban slay ka jung dashisha melong Bakhuid katrai katamay jang ka jingkoid barom namar kata ngi karpadi me topen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga umjer halo jangi bakin kralalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yahu badala ka mons ngabha ula pidiang ya ka jing shahitam ula shim ya upo bada ka baingu yame ula kidia yahu bandulai halage senran u ong tu shim batabam nakane pi barra namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naka benda jumpim Hakaju ke rekomenda lalaya bam ulashim ya kakuri bada kabaingo biang yame ulaya ka halage senran u ong to shim bat to dina kane pi baro namar kane kalong kakuri jangas nam janga janga jutang batte mai bad bam chikut ya kaben pen mi naga binda jumpi
pa naga binda ki babun naga binda ka jing map ye ki pop to Lait-ïa kani ban kan mau iangam kusnam bakardor jangu Krista pen kuid yangi pen kuid ke men siam hadim pen kuid pen koid pen kia ye ki papang gi bashitam baro yada yangi nau bamen nau tsuid ka jimaya jongka jinget Katasin bangi bangu neuku bangi dinakane kapuri ipen naga jingyam jong mikotrai tadadu menwan namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bat ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke be yo binda hakamet bar snam ukris ngin long ke bela penyat le kawe da umen sim Bakhuid taken mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ke jingi renkat badu liyo upaba ko jangi will badu bishop jangi but bahar ke lindo but ki riniam taken maulemro yagi hemmen ki para shinrang but kinde ki bela yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat kamta me vj joseph but ya baro ki bela klad no ha ke jingi sne jamme to pidiang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me bareng khat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jang bale u jasa Bakhuid u kurim janga u apostol Bakhuid ki archangel Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro kiri kuid ke bela pin sabha me pateng la pateng ngin longi babit ben yo bindale ma ge jingim bamjuk but bangini ro but pin don buram me da ukon jamme u Jesus Christ Dau lembadu badhau kanlo hame uble uppa badan bor hake jingelang ka vejung men sem Bakhuid barok buram bad ka jingiaro junom la junom ko himen ko paratong in dubai naga benda bara ke jing demo jangi duai kam kerpang ba bara mangingin yo jingeda kam da me naga benda ka mega bible convention kalanga basizo naga benda ki bri ke bawan na hadu laitari bansa ban shimbenda ha kene ka bible convention don buon gi batrang ban shimbenda don buon gi bapang gi trang ban yo jingkoi jingkia bangi duai pau jisu unang isne yengi baro isne kene ga jaka isne ka maria bakenum pen khapslap bat pen vit yengi hagini gi po jong jimpen kare bat kum juru hagisngi jinga mega bible convention ai ka bohor jong jisu nam pau lemba ki angel bat ki angel kinang apahara yagane ga jaka baniada nakano kana ga jingsniu ne kano kana ga jingtur kopa jongim ba bening kalonga Bakhuid ka kristen jame kanwan ga hima jame kalonga mon jame hakin do kumba bening tuai yang minta ka jimbang joni kabahala kasni patom hap yang ikrengkan joni kumbangi rungi map ikabeles new yang badwa delam yang isha ka jimpan shoy henry to polite yang ina ka basinio to polite yang ikarpat ko trai na ka jing sinio bara haga jing spon jame to hai jing suk jing sign haga sngi jongi knamba da ka jing arab ka jing sne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing dan ka jing jar bara kat bangi dang ap kemelendi aga jingermen Bakhuid bat ka jingwan pa junganong penim jongi u Jesus Christ namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor baka buram munta bajunom la junom ko trai Jesus Christ me u bela ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy
Wat be digi pop jungi Henry ya jinge junga balang jame. Pada ha jing spoon jame. To ai hakai ya jing suk. Pada jingat le kalwe kat kum gamon jame. Mame uba im pada basensha. Junam la junam. Amen. Ka jing suk try kandon. Pada bo ring ka bat pim. Ringka bat piro. Dap da jing ido Christ tongin ya ingu markelia. Bukulan roh play, make it keep up pretend. Usos in the yangi. Bukulan roh play, make it keep up pretend. Usos in the yangi. Hakumi ukul lambara jungle. Hakumi ubaket naga pop junga parte. Sukito ke bala korsha ga jing kawai jung ukul lambrot. Raad en long wisong hak met rong voor heying jonga. Selesh rong dan king en sim jonga sakya hi. Trai Jesu. Iska hoya mengi roya mengi maneya me. Namar ba mela wan hapoka dogur kamen siyam jungi hakani communion Bakhuid communion men siyam. Karkuyangi pengandang yangi kamdami hagani Sngi borong jungi arkingan. Pangindup lang aban yangit kum yangin.
Hagani ka patay na ka binda ki himen ki para jangi hagajing yarab jangi hagajing sport men siyam jangi Yesu bayi ki late shabar gini ki bapang ki bashita ki bashimenda hagani ka mas bakhuid paya ki angel jame pakinang pindagan ki pinkline ki agini ay yada ya ki inga stem jangi na ki jimma jing sir baro bakin kabor jangi kanam balai lud yangi na baro ki jimma jing sir ko Yesu bayi pinkoi ki bapang ki bashita minda hagani ka por kat baki nang duai ka kama jame ay bore ki ko Yesu namba ka jingdon jame namba ki archangel bakhuid baro hallelujah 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 Yesu pai ki angel saudam jangi saudam support bar ki inga sem jangi ha ka prate baro ka we manginang yo jinglai lo ke jingoi jingya ha ki hospital kat ba ki bapang ki tya ha ki hospital ko angel rafael ki lei ban bin goi di ki da ka bo jung ko lei hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Idawai gajing dawai jubilee. Panginang iyo siya siya gajing ay gajing darku. Kajimben jampur hana kajimben shitam shipor ha kabangi shimenda ha kam isu ne minda kasngi koppa uba habening to ai ba kajinge ba mela ai hangi hau kun jame u Jesus Christ u himmen jangi bar ba katelij ding janga jingir spoon kan klang ha ki donu jangi do men siem bakoi kan kersiu biang hangi ya ga jingkarmen bala kerku naga benda ka jingwan janga hima jame Toai ba ka jinga e jame kan pinkala duriangi shaki nonglur lingka bamju shongtai ban bet ya ke simbai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan pinkala dur na chapo ya ka jait ben riu badia ka parte mariang barokawai ha ka jingkami linti batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda ya ki bor janga bammen lavengno kaburam jame kan ting shain junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nuud ya ki tiar jingkan show happening ai ba kata ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jingkemen bar jingsup jungunong sius pa jongi satala ka parthe shame ko blay jongi ubala kerku junam kan long ka buram bar ka jinga ro junam amen ko pa jongi ba happening kan long ka bakui ka teng jongi kan wan ka himaj kalong ka mon jami ha kendo kum bahabani to ay yang iminta ka jimbam jangi ka bahala ka sni badamap i grenkang jangi kum bangirung i map i ka bless new yangi badwadenam yangi sha ka jimban shoy rai to plait yangi na ka basni yami ku blay ko maria ka badap ta ka jingai utrai dan bad pa ka kuya pa na pe kinte balakar kuya usopo jong pau jesus Ko Maria bakui kumi jong oblay waina benda jongi ginompo minda da kapor ka jingya jongi amen kaburam haupa daukun pada mensuim bakui kumba kalalang ka Nyngkong kumju minda parabot junam la junam amen to ngini atuai mangi yake balapsa daupu na bening ngi karpadrit Yame kotrai ba habala pinklein daga bot jong uni upu ngila banyai shaprang daga jingslur hakelindi ka jingpenim hapo ka jingeda bayaine jongi angel jame dau chris utrai jongim amen utrai undon rengkat patpim ublay badan borbaran karkuyapi uppa barukun badumen sim bakuit Amen. Elisuk ban penbana ka kubar bah jong utrai daga jingim ka jompi. Isango yaw play. Arspa repue. Ngap angel kirwai hapneng bagi duitara kitem surbatian kaslei keleng simba krau kirwai yaro laudate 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 Maria
Junam. Amen.